Nga than te ber lo sdang la phi hei te kat te la phi se. Oi he nga nai ma dram kwa lai wan sin lai la. Dang bin hai. Du oi la. Kwah ka te ong da ïa chem hi na se te u khon mynsiem ka. Te ai ki klam u ai sin te. Ma. Te. Dei, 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 mei pei. La sñiaw phim rap ka kynthai, ïoh ki pyrchang ine phi la sa pyrchang. Te kat kam te te la wa mei pei. Ek nga ïa kine ïa nga kine arngut wa riban wa ka isang ïa ha ka. To pa to boi sa sui wara ka. Nen le sui kulam ïa mei na ong. Ïa na sa sui wara mei. To boi pyrkhat wa ku pulai ra to. Pyrkhat ïa kulam na. Ka awin kare. Pyrkhat ta pyrkhat bai sa tang wa. Le ka kam nu na ong. Wa da. Sa lia ki bru. Nen le sui kulam ïa mei wa to nang ïa nang sa sui wara mei. Te boi pyrkhat hi re. Te boi ka. Wa da be ki bru te. Te boi ka ong na ong. Te step dei, hei jingmut jong nga. Ïoh bai ngi ïoh sem mo. Tang wa por pyrkhat ara chet kat lai nga. Nen ami pa lai do sa chiang pei. Dia lei te te han pia lei pynjrong kti mi ka mo ka lok mei. Umur nga nyar te. Dei dat hoi ra pa. Em dat ka. Hoi ru bom to i kan ki bro. Hoi ra ma kat u man le dei pynjrong kti hoi ra. Mut ka thapla sa han te ïoh ra ka thapla te pot ti ki pe. Ha pynjrong ra dei pynjrong kti. Ka mut ong ki phi be. Ong phi se man ka khon na ai te pyn e bai ko se. Ong ko nga te chah der be da kot i bynjar. Ïa o ka nga chah hi der o hon hi der ïa o na. Tang o ka be nyan me na ai te. Ong ko se to lada wen hi ki u kala wa mut la siam ku ta phrang dam ki u pynjrong me ki dam ki bom cho. Ta man chah ba ha pyn e re. Ne dei te te. Nga la ong o se ai dei bom hi na ai ta man. Kat ku em kan thai la ne ku dot hir ka nong chah. Dei bom dei cho chynrang. Te tu hi ong te. Te dei khon ham e do not re. Te li pan map ka bo nang wen ka ru map ïa me. Te nga sna ko rom ba o sa kam ni. U jot u phat kam ni. Kwah hi der u bon tali. Kwah adu ha ka wi nang khon the ki ru. Te step be sñiaw ïa lai pan map. Oho, lai bai. Lai bai ham sa rom ra. Lai bai da te pan map ke. Nang boi poi tai tim kelan ka kam lo te be. Te be ka te ma ai te tang wa. Jam so mi lam me te. Sa ha ti sa. Sa ha ti sa ka te. Ko wa halor me te. Johon bai mi pan map. Te ong. Kong de ka kong de. Dei khon de ham e don no. Lai pan map bai ka dei khon de. Dei nga te hun hera kam ni se. Dei ham e not ra lai bai. To be to, da phi ong lai ko. Tang tip ra map ki nga mo map ki re mo. Ye te te chong ba hok ti se mi sa to map ki se me. Blai kan rat ti so wo. Kan yo ti yo lat te. Blai bi rat te. Sa to jam ki me te. To be na. Dei pa dei. Nga te stok not ara kam ni. Ïa yut yut hat. Iban san kan lo je tene lai o. Nga ñiew je ra la sang the la di. Ki man skor ki mom to. Man pong tu wat. Tang khmar the jine sa. Wat da jok jita. Ari aru ari ya, aru rai ki rum lai khmar. Tang ke bre. Ha. Anda phai, te i sam knar ke. Ïoh phi pe wan shane leh mut pan map phi se. Este khan. Nga te ber kai tnoi khlei ka dum ïa leh ka leh. Te ber te nga man liang ïa nga te ong la dam tang jrong te ngam di swa u ïoh. Te nga map ba ïoh. Em rbe jrong kti ka wa ïa wa nia re ka de. Han de ïoh phi. Mete kli ma di ka em re jrong kti ka. Te ka khan. Kane ka man bro long bro. Te kam te ko sa dam ka dung na dam ka o. Te te. Ka na ja yong phong sa. Ngap than te ber lo sdang la phi hei te kat te la phi sa. Oi, nga nai ma dram kwa lai wan sin lai la. Lagi bin hai. Du oi dia. Oste sa. Suka phi ong ngam te. Tau pyrkhat nga da em u khon hi ni. Te maya ïa u khon u ïa phi hi. Te hor ma phi nga mo. Kat te le isa pha ham kharo ra hi ra. Wai pha le. Wa khlan ni pho u kulam. I kten pha le kait ni snya ki te. Pha lam pich ke ra hi ra. Ho nga man dam ra bro ga nga ïa char. Yut lu. Isa, ha man bro surong ra re, ïa boi hadoh kut ïa man phi ki nongkhrong. Mete da ong pyrchang pynman ïa jinglong ïa phi cheo bha. Ïoh ste ïoh kot phi, tang wa ïong u ïoh ra phi pu em ra hadoh kat te. Na ïa leh ïa ka pyndap pynbiang ïa ka yung sem ïa khnang ïoh, ïa hi ka u dap kot ha ka yung sem ïong ïa. Te sngewbha pyrkhat de u he, ham pyrkhat re de ïong khynnah bad. O sih bad kam tu kyrha bad chi kyrha. Jok sñiaw te kmen rkhai. Jok ïoh hi wat agi. Tis te ong oi mei, suk la suk hi mi re, te de yut mei. Boi lai wan. Toi sa pha le ha suk ora de yam. Mei la suk mi ru chong hi nei te kwa de suk hi mei sa lai wan si yung ïoh de suk mei. Mada apa ite te sa rap hai wa klam i kai. Wai mada tang hang, tang hang, tang hang te dam ki phan mo te bla. Te sñiaw phra ong suk ru ne, jok ïoh kmen ru. Sñiaw ai phra kai ki bru mo, man rat ong jok ïoh kmen ru ne. Phan ïoh, phan ïoh mo ïoh phra mo. Ru oi te skei se ïoh ka. O te te king ïoh. Ano ai tem ïoh kmen ïoh sa bha. Te ka be. Te pa khan nga la te ja ka klam de phai. Ïoh pi tu ko sngi la chang che da kam to. Mada poi ïoh ïoh kat nyar ka te nga te phir ïa tyrang khlai le. Ite da te chrai bej ïa phi ngam tu se. Te ïa ki brun ai te ïoh suk ba phi le, chi kat tu le pa tau bo da hei ul kat au hei. Te am ru ang da pher te pam le phi te isra, phi te sau te isra be te. Te beri ka hei kam no chem phai. Nga berngan ai ïoh suk ba ki jinglong phai. Isa ma bang de bri nga wa. To isa, hap kharo rar te klam chik, bai don ni ïa u yar pu wang wang pu mi hok i mung chong i mo te site.